Ka Joint Action Committee lane JSC Soyong menta kasni ka pratarik urampang arajar arpeusau kala lej bandawa na ka Khasi Hills Autonomous District Council lane KHADC bandon no la ka jong ka act hapo ka hima Soyong knang ba ka sensyar ka khadar hapo ka hima kan long ka bayat bej ay renti bat kum juru na kaliang ka Action Committee Soyong kala dawa ban bishar penya ya ka kaipot bantok kit halor ka jing keno persya ya usyempang thaba kum uleng do kahima Soyong ya kane lapentip da chairman ka JSC jong kahima Soyong uba Purning Star Shabong hadin ka jingya kren bat uba PNSM uba day u deputy CEM ka KHADC uba khmi ru ya katenat ilaka kum ka Joint Action Committee ikut ke jari Soyong mata kasni lawan ban kendu yo ba pencengan ban budin lor ka jing dawa jongi kum JSC kabalane la silam kene ke jing dawa jong JSC kadai kalau sedang duk sanjar kendai ter duk di sini ba menta ka ba nakaleng ka JSC i ya dawa kita ka jing dawa ka bang kwan ban kenmau ka long ba halor ka jing dawa ban weng no yo ba sampang thaba na ka khet lendo ship dengan Soyong kum ba kalong hadin ba ka jing dawa bar ka jing persya ka bajur na kun ge jar jong ka hima Soyong apo ka jing alam jong ka JSC nilai bi pai ba haus na mar hajar ar bakla pai ba kita kisnam nilai mi pai ba bat na yang susul kelas suspend yo han arteri di Desember jong na majak wa ti hadin ba suspend yo ba semang thaba na yang susul kala thung yo ba si polong kum administrator bat kum ba kalong mentapat na yang susul ka thung yo ba pidian lengdo thaba kum akti lengdo jong hima Soyong jadi ke bangi kwa na yang jongi ngi kwa ba na la kum do na yang susul ke deban weng no yo ba sempang thaba na khet jong hima na khet lengdo sip jong hima Soyong hadin ba suspend yo ba sempang thaba na leng SMT jong kan susul la pha sha inquiry officer ban baru inquiry hadin beladap inquiry ngi jeng tip ba na yang ka inquiry officer la pha yang inquiry report caka SMT jong susul tapi ke bangi kan menta baru deputy CM kolong ba ngilai kali atau la dap pan pule ni amil to ka inquiry report na yang deputy CM uang ba umpat dapat play dari report ke bang ikwa na lenjengi gelong ba di ban perstet na ban kloi na ban play report ba lada don ki norim ki baskam na lenjengi na lab ba don ki sya ka norim baskam di ban weng no season don ya ka khala do ship ne ba sipang thaba na Soyong